kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel siang ba subscribe na manta ka jantia student union JSU kapan pau ka jing siang khia ka bajur yo bakan mi ka je kan ajat riu na mar ka je khajia put bat ki karbi ha ka than block 1 bat block 2 na kaliang ka JSU long baw ne kurwo kala ong ba kinoi lam ka karbi student association KSA kita dai pan kiat pan permi yakino kino ke jingkan tho ki bala ban lam sha ka jing yaki win han rei ban ailat yaki pat ba pakin chim ya ka rai de ka ba lai lui ha ka juk apot ka JSU ka pan shai ro ba ka block 1 kam dai setia ka ha ba po uput usam jong kiriti sanchari lani ha ka no ka jing ya manjur han rei ka jing si shai ka long bala weng jubor na ka United Khasi Jantia Hills na mar ki kam sanchar kadar ha ka snem kat kandai san pe wei kum taru ka JSU ka laong ba kinong shong ka than block 1 ki don ya ka hok bandawa ba phai pat ya ka than Jantia Hills chapo mikhalia na lor ka ta ka seng ka mahamro ya kinong ilam ka KSA wakin hab banchim ya ka jingkitli lada jia ba mi kano ka jing kan at hapo mikhalia bat asam kane ke jing maham jong ka JSU kalawan long ru hadin bakino alam ka Karbi Student Association habakren singila pathai kubor hagaski ba ki regional community jong ka sarkar Assam pat Meghalaya kilalai banya kendo hagitan kaput jong ki atli jila hakanduli hagakhan riu tarik jom nai la jom tausnem arjar atulai kila berten bahkan long kumbalong hapo ke jela Manipur ladaki Karbi kidu no ya ke jaka puta jongki bagi kam ki baki hap hapo upur sam jongki